Kejanmit ke kemen yangi barok kum ki para samla. Hagani kata yo le kemen jungi yakani ka youth week but youth Sunday. Tihakani ke janmit ke bamenta ka program ka bangi lapan bet kadai ka praise and worship ka ban saya lam jingi dak kenhon mani hapo ka jingalam jong iba ador. Tiben ya chaprang ha ka jing syakri ka jungi yo blay hagani ke janmit tungin ya pendam ha ka jing duai. Kapuram ka jingo bat ka jingiro kalong yeme try namar ba memem shimle ino yangi la hukum kini ki por ke ba ki bangim yo ban kieu ke yang mantang jome bangin syakri lang yeme kum ki khon samla bangile kemen ye kata yo kemen ka jongi Jisu hendrai melapli yangi ki lat kelenti bangin yo ban syakri yeme kum ta tu pendan kam yangi lem bakini ki device ki bangin yo ban pendan kam ko try kin long shisha ki ba memem yo ban keren yangi bangin la ban pendan borom yeme long ringkat ikan ka por ka bangin siyo sngow lem bagi jing ruai ban pendan hem ki donot jengi ban ra ki donot jengi sekeceka kentang ko try ban la ban aibor ban aimen sim ye kecing em ke banget ki jongi ko try namar ngi IT ke por ka basa sheme haka kerteng ke jong Jesus Christ banana sret ngi ruai amen. Ini ya chaprang ke jing syakri jing yo blade ka bang snok lang ye ke jing ruai ka basan spa rip khundai na ka batmai bat kumjuru ka balai phulai na ka berem you blay long ka burom ki kambulale lukhon ulapha bayangi u e Uai laga jing em ka kuna ban siu ka kerdop neng uple bakin rung kibriu hadian kaningan sobha ban kerpat ye imes jiba shisha lingdo iban saya lamingi hakaba puli na ka ketin ka jong blay batru hake jing duai Long kapurom ki kambulale lukon ulapa ba yangi uit u ai la ka jingem ka kuna bansil ka kerdop neng uple bakin rong ki preu to ya utrai snapper te ba ukren to ya utrai piki ben real shot man to wanda uchisu ukon sha ukpa ai buram ya ubu la le kampela Snam blay la pin long ching siu spa janai ching im ha ki bangen ukular ban ai nong pop uba crowd tang ba wanda ngets kem ka ching ma ba ching sum hu jisu on shem to ya utrai snapper te pa ukren to ya utrai piki ben real shot man to wanda uchisu ukon sha ukpa ai buram ya ubu la le kampela ki kam ki bakrau la le ha birthday da uru ha do nun jinkmen ka yai shlei non re kan salong jing pela kampalan andaya uchisu ngen yo I markman to ya utrai snapper te pa ukren to ya utrai piki ben real shot man to wanda uchisu ukon sha ukpa ai buram ya
le kampela Showing nama jindwai pulih kat tuan ni raktin ke jong blay bila sham na gospel ke jong Yohanes kalenong bakat nyaw ke bakat sa untuk ke bakat driu bakum jo sha kinong kolesai kalenong ke meningong ke bakat way do bakat lai bakum jo sha jindwai sam kaba kendai pesan kedekot ke beningkong bakum jo na kaba sis pak sang kedekot kebalai pulai ki kentin ki boong kum di ya kata ke ketien jomi ngala IT haki kata ka perthei te klashun hiki na bakimlong na kajong ka perthei kumba nga ngamlong na kajong ka perthei ngam duai ba min simno yaki na kata ka perthei hinrei ba min sumari ki na ubaman kimlong na kajong ka perthei kumba nga ngamlong na kajong ka perthei Bala penklan da kabor baro kat bakum kata kabor kaburam jungu sha kajing sha bat kajing sha slam baro lem bat kajing kemen da ka ba angu ha ukpa ubla penbit yanga balong kinong yo benta na kata ka benta jong ki re khu ha kajing sha uba pelat yangi na kabor jong kajing dum bat ubla penken ria no yangi sha kahima jong ukun kajing e jong u Ali tungin irwa yau try tungin yakin u so tenat ya umau siang ka jing pen em jongi tungin ya wan khmat jong u da ka jing aingu tungin yakin u sngo tenat ya u da kisam ngan rai hau try kat ba ngadang em ngan rai ya ro ya ublei jonga kat ba ngadang sa ngan plek tien kho jong blei tungin pendam ha juble jinwai try just be a ni kapor ni wan ban aingu akhmat jome ba melong ublei ubadap ka jinget ba ka jing isne try just be dei lingba ka jinget ba ka jingelam linti ka jome try kumki khon samla try ngilong kumti ka ngilong try just be the way try just be na ka benda try makum ki khun samla try yo banjar khe kani ka youth week ba ka youth sunday dailing ba ka jing yalam ka start ka jong me try klem ka jing yalam ka jong me try ngimlong e try ji subi o try ji subi lingba nging yo mat e kini jing e ki bonja kani ka perthei try lingba kani jing pang nei ma me try ji subi menang pala ingi po try ji subi mangin yo ban chakri lai do ya ka teng beteng nam ka jong me wai try ji subi na ka benda try I ko samla try ji subi hapot la ka balang bakum jo try tu baro ke be ro penan ram ya ka teng beteng nam ka jong me begini ben yo ben chakri lai do ya ka teng beteng nam ka jong me try ji subi wai try ji subi lingba ginong ket kam jo ka jisang samla hi baro makum jo try ji subi ngada duai khandam try na benta kani ka po try ji subi bagin si yo try ji subi ya praise and worship o try ji subi dei ga jingelam ka start ka job me klem ga jingelam ga job me try ngimlong e try ji subi duai try ji subi ka dalong shisha try ki jingbam siem jungi try ji subi mela try ji subi bagin ya kat gum gaman ga khu ki job me o try ji subi ko maka team janga jisang samla try kala bo khama jungi try bangi o try ji subi ni em hani ka prathai re try ngi namlong kita ki janga prathai try ji subi ki bangin ngap try akan ni perthai hinrei ngilong shisha kita ki khon samla try given e emi given num klet emi try ji subi given shania hami par ke jinge jingi ngalong bas kham try ji subi o try ji subi dan ringkat ni ke por barok bang sa try ngabot ti khmat jom me try to chimti ma me try ki program baro jong ka youth ba youth sunday hi baro ni pan ne ka te thian em jong Jesus Christ una sret try lon jomnen menta hadu ke ara bam chukuru amen ublei unkar khu ye ka jing puli na ka ktien ka jong blei bat ki jing duai
Hagani kapor ka bamantangin si yo sngono ya ka special number na imes iban kentiu kriem. Te hagani kapor klem dapen slam ngan subhaban kerpat imes iban kentiu kriem iban sa shimno ya ka benta ban ya ka special number. Jing em jong gi ki Krista kam jing pin em kadawa pangin treya ka putra baru yala kading na gading snow red tongin yai trey tongin kitru yai ki way Jing shai utra om kita ki trong perthei kun samla kun ki trong uplei em ha perthei leka mon uplei Long ki sa ki jong om kita ki jong perthei Henry ki bayat kan kamon uplei Klem ta bor jong uplei Mien sha job ha ka perthei Kun samla bor men talade Bandi no snow ha perthei Bangin em ka jing em bakun Ka jing em te preu te play Om kita ki jong perthei Henry ki bayat kat kamon uplei kun samla pri ki jong uplei Ta ki jong perthei Henry ki bayat kat kamon uplei Henry ki bayat kat kamon uplei Ublayun korku ya special number na imes iban kentiu kriem. Un pendon kam yepi hakaba pinangla ya kabanang kentiu ya ka kerteng ka jong try lingba ki jing ruai ki jong pi. Dia kini ka por ka bamenta
nginya poi pat syakabanta ka bangin yo sngau ya ka praise and worship hapo ka jingalam jong iba ador ka kenhon money ministry kam shimlong nong wei shu ka balang jongi ti kumta da ka jing smok komen ngapdiang sobha ya iba ador ringkat ba ka kenhon money ministry bat kum jorong idon hakani ka por ya reverend bisim iba chulong i pastor jungi he ki por ka balelik no bat ka jing don ringkat ka jing pastor ru kolong ka jing sngan bat ka jing pen kemen yengi kum kisamla ha ka bangi rakhi ya kani ka youth week bat ka youth sunday ka jongi tibangan sa aitino ya ka por ka basa baro ha ka kenhon money ministry tat hadupan penwai ya ka jingiaseng ngasngop ha ban shim ya kani ka lat ban ai khublei ya phi ya ka jinglong lakloi ka jong phi ya ka ba philap lat por ringkat bat ngi kum ka jingiaseng samla banya don mentar hakani ka jing rakhi ka jongi ti ngi kum ka jingiaseng samla balang mawngap ngi pha ye phi da ka jing kur khu kurdo bat da ka jing kur khu ka jong bulai hakaba kani ka kenhon jong phi kanang kieu shaprang hala ka jing shakri banang ken tiu ya ka kerteng ka jong trai bat banang penbena ya ka gospel ka jong u bulai unang pendon kam ye phi ba ringkat ba ka kenhon jong phi bat ba ublei unang long ka jingsuk ye phi haki eki paro te ngan ai tino ya ka por ka basa jong ka jing shakri haka kenhon money ministry banya lamingi ka ni ka praise and worship bat ban penwa ye ka ni ka jingiaseng ngasngop ha ban kerpat i reverend bisim in sa pelat yengi da ka jing kerku penwai Ningkong ngai ngu yu blei ba ulapli ikani kalat banya don lem bat phi ke Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Mawngap bat kum ka kenhon mani ngia don hangni hot ngi mela banya don lut namar kat kum ka jinglong jingman jong ka perthei kampat long bangingin le kumta henrei ngi aingu yu blei bola yalam pada kum ni bang aingu ru yu blei namar kajing don ringkat kajong i pastor bidon box im i balong ru i vice president jong kanika kenhun mani i bele don ring lem ringkat bat ngi kanika por kadi lingba jong i bangi yo banya don ringkat lem bat phi kajing seng samla hang ni bat ngi shim kanika kabu ban ai khublei youth week ye phi baro haka kerteng ke bat hyang tam jong nong pen im jong i uji sukres haka ni kapor yang ngi nyelej banya ro bat mani lang yo try lingba kanika por ka bekerpang lembat ka ban jongi hang ni ka mani baru bat phi ka Jingiaseng Samla bat ka balang hi baro ka wei baru kat ki bala ban yo i lingba kanika YouTube channel ha kanika por kanung is ngotnat bandon lang bagi brio ki bayaro ban mani yo try ngidi banyarwai tu kijing lai bong nga it bandon ringkat bat mi bat ki banget ban royaro kat pa pidon hagi kisem ki jong pi pila banyarwai lang bangi kini kapor pila ban tha be gikti pila ban ra gikti ki jong pi ma it bandon ringkat bat mi bat ki banget ban raya ro ma it ban yeng balek men ra gikti bat ya ro jam ma it bandon ringkat bat mi bat ki banget ban raya ro ma it ban yeng balek men rakik ti bat ya ro jam mi pen long ya na ban shat mi pen dap dang jing rai mi ai ka dau bangan lek men nga it ban don ringkat nga it ban don ringkat bat mi bat ki banget ban raya ro nga it ban yeng balek men rakik ti bat ya ro jam nga it bandon ringkat ban mi bat ki banget ban raya ro nga it ban yeng balek men rakik ti bat ya ro jam mi pen long ya nga ban shat mi pen dap dang jing rai mi ai ka dau bangan le
shot me pen up da jing wai me I got down bangan lek men ngait bandon ma it bandon ringkat bat mi bat ki banget ban raya ro ma it ban yeng balek men rakik ti bat ya ro jam ma it bandon ringkat bat mi bat ki banget ban raya ro ma it ban yeng balek men rakik ti bat ya ro jam oh ngirwa ya ro emi try gili chuchu banirwai baniro ban penan buram yu blay kani kapur ngangit bangin ban pla yu kani kapur nginum leran bangin pla yu try ngin jelet la dan plan jo pi ki ban hagieng ki sem pi don shi yeng shi sem pila ban yeng pila ban tha bi ti ban sha da ka jingkmen wala dang myo ban wan ski yeng maniru henry u jisu dan hatu ka jaka ka ba pi pi don ha ka ba pi pi shom ngini ban rawa shu ngini ki jingwai ngam skau leran bangan pla yu try snow leran ban pla you try ubala map yana ban buram ya kaktin bu ai ba ya katin puna ngin rai be kan khat ka ding tong ngam snow leran ngam snow leran ban pla you try ubala map yana ban buram ya kaktin bu ai bat ya kadik puna ha u Chris ngalalat nakapop bat ka jingkit jong apar kalado hakadik puna ngalayeng ngalajob di emen tanganku menjunam shu ngili benar raya kan khat kabar kan kapor jisu try ngai thu phang ngi raya ka sur ka bajam jisu try ngai thu pha ha u nga sha yaru bonom penle ran kong yaga ba kun men scam ha u Chris ngalalat nakapop bat ka jingkit jong apar kalado hakadik puna ngalayeng ngalajob di men tanganku menjunam shu gumla kaket kaktin kaskem ya kabau lasmai dengan langit bangan omrem haka ski jom utrai ha u Chris ngalalat nakapop bat ka jingkit jong apar kalado hakadik puna ngalayeng ngalajob timen tanganku menjunam shu utrai unpla yang un om hak merjong u gopa bahak kasar lem ngan yo shom
try hami ngina light na kapop me balong ke jing shai jung ke ibaro melong jing shai try melong jing shai ke bam bam jukut Rai lang tu rai melong jing shai ba bam jukut melong jing shai ba bam jukut tang mami play uba day melong u play ba me long u play ba crown me bat yang i hak ti jong me long mau siang bang ayeng me long u play ba crown me long u play ba crown bên đàn bu rong kinh tiêu sa trong Donut lenter jing in pindan buram you play bakram utra jong ilong jing shai babam jukut ini benar ro ban mani ka karteng ke jong ni kapor milong jing shai babam jukut tang mami play uba day me long u play ba crown me long u play ba crown me bat yang i hak ti jong me long mau siang bang ayeng me long u play ba crown me long u play ba crown lenter jing im pindan buram you play bakau ni rai ni rai sachi sin makwa pen rai ka sur ka bajam haki chaka ka bapidon melong ji shai ba bam jukut melong jing shai ba bam jukut tang mami play uba day me long u play ba crown me long u play ba crown me bat yang i hak ti jong me long mau siang bang ayeng me long u play ba crown me long u play ba crown bin dan burang kin lenter jing im pindan buram you play bakau pindan buram yung tiu syadrong hakadonut lenter jing im pindan buram you play bakau pendan buram mega kerteng ke bakrau jong blay ulong utrai udai sisa utrai jongi hakani kapor kadang lagi jing ruai kabapin sa syam hakani kabang kat bangirang ruai kabong kijat ben riu kinyawan nakaleng saudong perthei kit ben benaya bor ba jing krau jong blay ngin ruai kini jing ruai daka mensiam badaka dono jongi baro
Jingiaseng Samla Balang Jisusen shat usim halor baro Long kun jong ble Long try jong ki try Dongin mani dem you Jisu klem wa Namingi siya sabi Na siya tay bachathi Jesus and siya usim halot baro Long ukun jong ublay Long utray jong kitray Yang in manidep you Jisu klemwan Kap ning bat pertei kin yo iami hakaburam ba miwan Ki kosiu kin dep utelin unpa ba mami milong utrai Kabring bat pertei kin yo iami hakaburam pa miwan Ki kosiu kin dem utelit unpa ba mami milong utrai long utrai Ki jet ben riu kin yawan na keleng saurong ka pertei Kin ya pen penai ka bor bat jing krau jong ble Yagi bor jing domun pendem Yagi nong shu jomun pendem Kin ya rwai kin ik bor Ki chat ben riu kin yawan Na keleng saurong pertei Kin pen penai ya bor bat jing krau jong ble Bojing dumun penrem Nang shun jong ukin pendem Nama Jisu uyai sen shat klem wai Oh kapeneng Kabring bat pertei kin yo iami hakaburam pa mewan Kosiu kin dem utelit unpa ba mami milong utrai Kabning bat pertei kin yo iami hakaburam pa mewan Ki kosiu kin dem utelit unpa ba mami milong utrai long utrai Ngiri pan driving Ya kada khot kabar Ki jat ban riu ki nyawan Shisha kata ka jingwan ka jong utrai Jisu Baro ki kosiu kin dem Padu terlihat pun pla bolong utrai Ki jat ban riu kin nyawan Na keleng sao dong pertei Kin pen benaya bor Bat jing krau jong ublei Ya bojing demun penrem Nang shun jong ukin pendem Nama Jisu uya
Jisu malong utrai Gimani ya me ni kapor Ki ko siu kendem madu thliej un phala ba malong utrai Malong utrai Jisu long utrai Jisu long utrai Ki khot siu baro kindem uthlit baro unpla ba Jisu long utrai Jisu long utrai Jisu long utrai Jisu long utrai Ki khot siu baro kindem uthlit baro on high ba Jisu long utrai try me long uba don bo kam jong mi long ba ko do berthei dap da ching ning ngong ya mi kam tip ya ro mi melong sim ki sim atrai mi melong usim ki sim mi melong utrai ki trai kam jong mi ken ngan yai wai kat banga dang im Jisu long utrai Jisu long utrai Ki khot siu baro kindem uthlit baro on pla ba Jisu long utrai Ngidi ban rai ben get khot ni kapor try me long badan bor try me long uba don bo kam jong mi long ba odo berthei dap da jing ning ngong ya mi kam tip ya ro mi belong sim lagi sim mi melong usim kisim mi melong utrai ki trai kam jong mi ken ngan yai wai shishatrai kan banga dang im Jisu long utrai Jisu long utrai Ki khot siu ba
kod siu baro kien dem utelit baro on pla baji sulon utran Shishatra Jisu Imani ka kerteng ka bakhut ka jamai ka por ngira ka kerteng ka jamai ka por imadin si me try ka por try tang ye me try Jisu wan na ka por ta ka panginang mani ye me wan ban kta yang ido men simu jamai try Jisu ye wan ban kta ro men simu jamai try Shishatra ngira ka kerteng ka jamai Ukta yanga, oh ukta yanga, but oh chinkmen schleihamen sim, minta ngatip wanja. Shisha oh Jisu upen kya yanga ukta yanga kinyarwain ke jiwa ukta yanga oh ukta yanga ba Chinkmen schleihamen sim minta ngatip wanja shisha oh Jisu upen kya yanga laban na prenjang pigi bapet ya gani program ni ka por uble ukta epi kapag ginang kini kajing rumai uplay ukta epi akarkom ka bapala ka bamayan dan na prinjang pibi na prin kajing shate shakum hakikin jri jong kajing shate shakum hak bo jong kani ka perthai Jisu kwa ban kta epi kani ka por kwa ban kta epi la kumrau dakin Dribakya Jong kapapaching Heran Di kakti ujisu Ktayangan Bato lapen kelapa Shisha ukta yanga oh ukta yanga ba oh chinkmen schleihamen sim minta ngatip wanja Shisha oh Jisu upen kya yanga ukta yanga oh ukta yanga but oh chinkmen schleihamen sim minta ngatip wanja shisha oh Jisu upen kya yanga Shabangin rai ni rai such a scene nila poida chaka bakuna
ngakwa ya pi lari ki bapet ya kini ka program ni ka por pio snow ka jing kata ka jong play pempat don yu traji su ka jing em ka jong pi henry ka bang nang rwai ka jing rwai pio snow bu play ku ta ya pi pila ban IT lagi jong ka jing em ka jong pi so traji su ong try wan ka donot ka jong a ngakwa ma men pen em yang a pada dan na jong pi ki bla ya ya kini ka hoi pila julit ki yang mani pila cukit ki kam ka jong play henry karan ke kajing trot bor api don ru kajing syate syakhum ki banang ni nang tai nang kaperthai pidang lap miet ba kani kaperthai ho ching mani piwan ka met ka don yang mani hari ka ben sim ka jangai no blai u blai u khot api kani kapor pila ban ra ki ti ha tu ka jaka ba pisong pila ban kha ba bi ki khamat ni pila ban nieng pila ban le kanu kanu bat ka penginang ruai kani kajing ruai pediang ni ka bo ka jong ben sim no blai penyok snow shisha ka por ka chungu ka por lingba ka TV lingba ka mobile phone ka ba pipet penyok shisha penyok snow ya ka bor ka jong blay ya ka bor in rai sa chi sin ka jing ya ka ni ka jing rai bat pediang ka bor ka jong blay un kta e ka ni ka bor un kta o men sim jong blay ka bor ka ba phala ni ka bor kta yang ha ukta yanga but chinkmen shleihamen sim minta ngatip wanja shisha jisu upen kya yanga satang jisi na kuta yanga ukta yanga ukta yanga but chinkmen shleihamen sim minta ngatir wanja shisha jisu upen kya yanga jisu pen kya jisu upen kya yanga shisha try ni kapon kot so bhai me wan ban kta ini wan ban kta gitu gi bapet haki mobile jongki ling baka YouTube nani ki bapet haki laptop nani ki computer ki jongki nani ka TV let ban kta ma me tra ji subien bat don na bren jongki ki brado e ka jingkerman na ka jing im ka jongki ki bas ngo ban im ru dei shu ki bekin im klas ngo do jingkerman shisha henry hame ka don ka jingkerman na blai kta e ki menta a bekin yang judge sa chi sien ban but ya me tra ji subien kta ma me ki samla kta ma me tra ko dor ki long kame ki long kapa ki hap ki barit don ringkat baga balang hang ni po mawngap don ringkat ru bat ki ki balang ki barak he ka youth week bagi ki baro ki bagi pendap ki baro ki bagi le kin long shisha tra dor ki bawan na ka khet ki jing snake ki jome shimi ka por sai sin par ai tik tik jome ka buram ka jing ko long yame ke kerteng Jesu amen. Jungin na pendam hau blay ya kajing duai. Ablay buk pa jungi bahabneng kanung idap da kajing sngongo ka ba kraw ya kajing dorin kat ka jome lambat ngi bat kam tam e agani ka por haga bangilio sngow ya gini kajing rai kajing ro ki jong yame ngai ngo ya metrai na mar ngio sngow ya kajing dorin kat ka jome lambat ngi kat bangidang rai bat ngidang ro yame ban nginget ko kenrat ba it ba malakta ya ki dok not ba di kemen sim ki jongi ban pen pai pat yang i shami ko kenrat ba it jonga ngi kerpat ya ke jing don kat ke jomi ko try ba ki kemen sim ki ba kodor la si ki bangim lak ban yu i ban ngim lak ban tip ki ba na ki yeng ki sem ki jongki try ki ba me malakta ban malak kren ki bat ki bala IT ru ya la ka jong ke jing im ke jogi shami ngi kerpat ya me try ba meni snei ban e shem bat ki
hangno hagaba kikidon kin mahat ye gajing suk kin mahat ye gajing kmen kin mahat ye gajing thau tu mai ke jongmi ker khu ye la ga jong Jingiaseng Samla ko kin rat ba ye bat ki program ki ba ki liop ben depling ba jong ni ka tayo bat kham tam e haga ski ga ba crow ga ski ga ba kentang ga jome ka ba kin ben kut ye ga youth Sunday ga ker pat ye me atrai ba menisnei ba ki AK baro ye ba ga Jingiaseng Samla jong ga Balang Presbyterian Mawngap kin yo ban ben dep kin long da ka jing dor kat ka jome bar ka wai no jong ni ka jing shakri tu pelat ru yang inang ni ring kat ba ka jing khu ki ba ken sai tam ki jome tu da ru ba ka jing ai ka jong Jesus Christ bo trai ka jing it ba ka mama yan ka ba pla ka jong playbook pa le ma ka jing slok ka ba thiang ka ba jat bor ka jong men sim khu ki ki lai ka jing khu na we play tu abi ki no ban shong sa shong ring kat le man ni we pi we bat kerpang ba la ka jong ka Jingiaseng Samla ka jong mi hang ni ki Jingiaseng Samla baro apo jong ka KGP assembly lemat ki riu ngai ru khut ki ba dam ki ba mani ki ba shakri ka kerteng ka jong mi hagani ka ri ka ba e ka jingi ba keleng satlak jong ni ka persei na ru menta ba juri ki arta ba ki ba bam ju kutru amen.